Kakin huon jengki kena ki baju penlong jaka lek kai nestan nik surak ba National Highway in Rio. Man kesingi ublay menta kesingi kilakin randien. Hadien babun kila yo jingtip baki don ki pulit ki belayang ban abling ba kathan samlem. Kabadai ke jaka kabal ki jumlien ban penlong kum ke jaka lek kai kabapin siir ki babun ki paj ba balik bawan. Laru ban kedau hang ni ba ke jingja accident kali hakini ki kindiat banai baladep. Kejur bah hakeleng ki binta jong kerib hoi district. Kebalawan raru shibun ki jing minsau jong ki paj ba kamtam ke jingja basmosi bat ke jingdu no ki min simbriu. Henry ki babun ki paj ba ki jusaki bagas ni ublay galong kum ke jaka lek kai ki kena ki banya ki thuk thuk arshaka. Hakabar ki kinhon ki hiarsh ki than samlem bat ke than jintru harib hoi district. Bania kop pen I kasapnya ki arshaka bat ngau sarong namar ke jinglum ru ki patba ki ba pet kaya ki bat thap ru haki YouTube channel. Hadian ke jingmi hakilat pathai kubor bat ke jing ujor jong ki babun ki patba ki pulit ke sning police station minta ke janmiat ki lapin long ke jing pin ap hasurak ba ban lap ikite ki kena hinrei bon ki kilayo jingtip ba ki don ki pulin ki klam nut satya ban wan nalor ke jingdum bat slap ke sun benang bat don tangkat tu kat ningut bat don du na preng jongki marsinyu I ki pulen ki bhai biang na kaju kaliang kabadai ka wrong side ban phet krar yala dia ka jingdon jongki te ki nonya thok thok arshaka man ka sngi ublei ka pinthut shishai ki bobon ki paj ba balit bawan na ka jingpin hairstyle bat pinlong kum gaja ka lek kai hasurak ba ka bangim la bantip ha kanu ka por ka jing bakla kala banwan ra ki ka jingja bas ngosi amtang ki hinrei wat ki paj ba balit bawan nakani ke surak ba batkum katnat pulit jong kariboy kala maham da ka bating persha ikite ki kena ki baju pinlong jaka lek kai surak ba lada kidang bateng kingat da ka bating एक लड़का आ रहा है बाइक से उन्होंने पीछे एक फैमिली जो लेडीज फैमिली है उसको मारा उसको वगैरह यहाँ पे शीशा तोड़ा उसका वो देखो बेचारी लेडीज बट गाय आई डोंट नो द बाइकर्स ना उन्होंने इस लड़की को पीछे जो लेडीज है उसके साथ एक बच्चा है और उसको शीशे को पूरा तोड़ दिया और just hardly 10 to 15 minutes back, which is not good for the ladies is there. बच्चा है उसका, family है, उसके साथ ऐसा नहीं registration number. I just forget the number of that lady and is also coming with this father यार. It is really bad. अगर हम लोग ऊपर घूमने जाते तो ये अगर इस तरह का व्यवहार होगा तो कोई अपने बच्चे के साथ लेडीज को लेके क्यों आएगा? वो किसी की वाइफ है यार. थोड़ा बहुत तो सोचो कम से कम. Definitely will look into it. Thank you. Because people get affected by your action. Ni banyak don lang kani ka jinglek jungi kani ka checking vehicle checking. Most ka message ka bang ikwa man ai ni ka long ba yo should be complaint ki general public. Tam hasni Sunday waki don ki kena ibuan na Shillong ibuan na Nongpo ibuan le ikistan ha kani ka surok NH06. Most ngilai iru ki don ki kena iba upload ki ya kini ki stun ki jongki ha ki YouTube channel baper teleng ba kini yo shipun ki comment ba ki request yangi ki police tam bangin enforce ya ka ya kini ki rules and regulation kini surok ba ya mai ni bukan dia mentasngi nak lian jong ka police station nang ni na po sling ngilale kini ka vehicle checking hang ni po nget hang ni po samlem kabadai ka NH06 on the way from Shillong to Guwahati but akan ni jingle checking jongi mentasngi ni ti namal ka jinglong jong sing beneng let's say ka slap ki rider ki miawan hi hadu kata ta andai ki don katu kan ingut ki rider ki bawan pada ka jing lap jongi kini ki riders abang ki police bon sin hi ki slow down ya ki bike jongki te henry wala kata rungil ai awareness ki barok ki riders ba kin maintain ya discipline haba kinya ai kali but kam kimde banyale kini ki race lani kini ki stand ha kini surok ki badai kajakale omde tang ka jongki henry gadai jongki wiru ki kali pat ki kali sau shaka ki kali he mo ki truck but kiwi kali iya nakani ka ju kalenti te kani ka jingle stand ke jongki tora omde ka jing mensau tang yaki hi henry wat yaki nong le ki nong wan ki wei pat tam ki kenthei ki balong nervous se akor bekinya ai kali ki jongki te ngi kerpat yaki riders baro khoj ki bawan ban right sekini ki jaka bakin maintain jaga disiplin jongki bakin maintain jaga speed limit ke jongki batum juru bakin nomle ya kini ki stand lani ya kini ki activities ki balong violation ya kani ka motor vehicle act ola danang ni syafat hi ladang idang lap na kalian ke police department ngin shim ya ka action ke ba
strict ha da ka bangi le compounding kat kum ki Motor Vehicle Act bat kum juru lada kini ki jingja ke nang yeja nilaro bat wat ban register ki cases persya ya kini ki balik persya ya kini berkenya kini ki anjong ka Motor Vehicle Act dina kaliang jongi kan paru ya lembaga media ke jongi ba pin island ya ka jing ketip jing bopun hi lembaga media ba diberi ki bawan segini gelenti kin soju mo kamde ya bangi pensitom ya ki lani bangi le kini ki rules bangi impose kini ki rules na ka benta jongi rei na ka benta ka jing ha jong ki kamar belai lada kinya ka kor ke burom lani kinya speed limit to babian ka jing im jong ki kalong safe but lada kinya kelumar pada kala menja ka jing accident buat ka jing ya bro namar ba nang hakini kelenti hi namar ba khamtam kala awan kani ka ayom liut ni kelpat hi ya ki nongnya baik khamtam ki nongnya aksaka ba kindeng ya ki ni ki equipment semua kini ki nongkum no ki safety gear na ka benta jong ka jing kalong jinglong safety ka jong ki hi mak tang kata na kalian jong i dashboard